Sawaba pernah Longga jing suplay Kabajok lut baron Kadbaka ng shlay Janay pinbanang shlay Nang shlay man kasih Janay pinbanjeliw Shilin der linti Laker shanda Ublay Shem ka jing Sub jai Laker shanda Ublay Shem ka jing Sub jai Kumba ular Kular Jing suk bajana Jing kemen ni jing sitong Jing kemen jing Bawan lap teng teng La pada gajing i Nuk babahap neng Nhìn yai sha nhà ha ular ban đẹp ha kat ki ba yai sha nhà kin yo hun chi sha ngit pertajam blaker shanda ublay Shem ka jing suk jai Blaker shanda Ublay Shem ka jing suk jai Kumba ular Kular jing suk bajana Sai sim biang inong Blaker shanda Ublay Shem ka jing suk jai Blaker shanda Ublay Shem ka jing suk jai Kumba ular Kular jing suk bajana Kular Kumba ular Jing suk bajana Day borok ng kalim mangingong balang Din gajing Slang jong gajing reki Ya gajing napsis pa arosan snem Jong balang yagba Ngilag Pili, bila sedang negan adu istrik di Januari. Snem arajar pulai, ban mentah kadai kesingi ko bakado. Pulai puai trik u Desember jong ganega snem pulai kabadai kesingi kabangin close no ye gane kajing reke jubili jongi mentah kamit hakapor kumba siteng senia Ding sumhai pi baro ki barabangai bi ki bala ban poi siagane kai jing yeseng pengkut jubili jong kabalang ke jongi ding sumha ye pastor WCLI lembat ki bayi ngasem jongi kurim yoi ki khon bat ki parlok Kibawan na kabalang na nong pamay. Subhay pastor jungi, pastor in charge kabalang, teman bersan jong kabalang, itu kod komti balang.
ipi ikun samla kun kena jong kabalang baro kibala ban poi siagane kajing siang bakum juro ia kirangba samla baro kat kibedon gerpang pedeng sengobha ia ki kuaya ia ki bang ila kot sengobha kabala don hang ni kade kuaya jong kajing siang samla lam le kiwei kinang kilay aslang ban poi ipedeng subha ye piro baro haka kerteng try baru nong pen MBI ya jongi Yesus Kristus program gam gidon hagane ka step kolong inyo ikajing puli duai ne masta morgan nong bri belong iwei nagid khot jong ko komiti balang natangin yo ia kajing penpena inyo ban lum bat ban pengatang jing aingu hadin kata inyo ia kajing wai kerpang lani kwa sau tuli ki kenhun ka benengkong na kajing seng kena jong kabalang presbyterian malki kabaar na choir presbyterian ringi selong kabalai naga balang lam leer pat kapasau naga balang mamau penring hang din katang inyo ia kajing keren lang ba Reverend W Shlah Shwa pengin ya isikmat tu ngine pendem ha kajing duai ya ingu email belai buk pa jing bo beleng nomar jing don rekat pa jing alam jome ka balang ka jome hang ni oi ki spar bosan snem ki belai no oi kumjuro nam da kan ga snem baro je snem na do sri January jong kan ga snem ar bolai hado menta ga sngi ga belong ga sngi ka bakut jong unu snem live away trik December ar jar ar bolai ha ka ba ngin ye pengkut no ye ga jing reke ye ga jing dap sispa ar bosan snem ga balang ai ngui me melor kal le mengi ne ka sngi kam tam dang step mengi la banuan ki u yang bangtang jo me ban sekri me ai ngui me namari pastor W Salam me la ai hangi ai ngui me nang pata ki ne ki kwaya ki badona khamat jongi rang kal le mro bat ki nong mi khamat bat kin baitis ki bala banuan nagi bun ki balang ki khot ka balang jongi ro ki baladon kerteng balang sikiwe pat ki balang ki baladon rekat duai ki jing don rekat ki alam ki jing pasai bor ki jome ba ki jing kerku ki jome ku trai hagane ki jing aseng baro aga kerteng Yesus Kristus ni pan amen tu in sedang no ia ki jing sekrilang ki jing yo blai in sedang da ka ba ruai na ka jing ruai ka ba arspa life way arspa life way bat hadin kane ka jing ruai nga singopha ban khot e ramba balang Mr. Morgan Nongbri baniala mengi bon pule na ka tin jong blai bat ban ruai arspa life way arspa life usau nari lom tha ka krinlan na duri indiangi neki kersoy afrik bekit mau serhi neki deulang ri lengam na do ki wa im barim ki duai lem tu yalam na jing yap sha jing im baro lai tali south li get khot na ga jirwai ka ba arspa lai away
Shua bangin ya pai sublei ha kajing juai ngan puli ngan pensungau ia ki kentien ki bakentang ka jong ulei ki bangila pensam nakasti pos genong Efesus kalandong banengkong kat khot ka balai teter nang ta ka kitab sam kalandong ka bas pa iway de khot iway adu saw nang ta ka kitab sam ka basis pa san kat khot ka basaw bakasan ka siti pol sekinong Efesus banengkong arpuar baka siti pol sekinong Rom kalandong ka bakhat kat khot ka banengkong barba tungin sa sko di kini kikenteng ki boong kumni long balakir khu ya ublay bat ukpa u Jesus Christ uba utrai jongi uba la kerkhu yangi da ke jingker khu bakin jam sim baro haki jaka beneng hau Christ kat kumbala ula jiet yangi hau menba empat chong nong rem ya ka putai khnang bangi long ki bakhu bat ki baklem jingduna hakmat jong u ha ka jing ye komisiam jonga to khu yo trai bat baro ka ba hanga ya ka kerteng bakhu jong u komisiam jonga to khu yo trai bat war klet ya ki jingle bah jong u baro uba map ya ki jingle bomban jong pha baro uba shna ya ki jingpang jong pha baro uba pen em ya ka jing em jong pha na ka jing jot uba pen phong pa singet ya pha da ki jingle snai bat ki jing snai bajam tawat pi yo try bat ya ka boy jong u wa da khmat jong u hala ka sngi to komau ya ki kam ki ba phla ki ba ulale ya ki jing phla ke jong u bat ya ka jing bishar jong ka suntur jong u khnang bangin long ka jing yaro ha ka buram jong u mangi ken ki bala kremen hau kudes menshua ha u mapiru haba pila ya snow ya kaktin ka jing shisha ka gospel ka jing penem jong pi ha uba haba pila nget ru la shan sharp ya pi daw men sim bakhu ka jing kular namar kata kerpa ya pi ko para bungen na kita ki jing snai ki jong ublai bana tino ikimet jong pi kum ka jiknya bem bakhu ma pen so bha e ya ublai kabalong kain ka jishakri bakan jaman sim jong pi bat towat pinsriye merkat yeladi bat kani ka putai ndai to pangkala durno yeladi kan da ka jing pthmai ya ka jingmat jong pi khnang pinyo tip ka bakumnu kalong kaman ka jong ublai ka babha bat ka bapin sobha bat ka bajanai di ublai un kerkhu ya kini ki kintien ki bangala pusngau bla pulia kan po tung ya pa su blai ha jing diwai ko pa jungi ubah meneng iwan bandam ret akislajat ki bokhu ki jome banangu ya ka keteng ka bokhu ki jome namal melo ublai ubathau yangi ka dul ki jome hi ublai ubala thau ya ki baro bakum joru mila thau yangi ukhun ben riu bangin sishar halo kita ki baro bat ban shakri ya ka kerteng ka baim bakwadan bor ki jongme ngai ngo eme ko try namar bak jing ba ka jongme ka bana bom jukut sha ka bom jukut ka jing ka bom jukula
Hakaba milap ha yulau kuan balakha marway. Banwan chakanika putay. Banwan nakajing saurit. Banka sem kulay. Babanyap halol kadik pana. Naman taban penim ya kemensim jonga. Nam taban penim ya kemensim ki jongi. Nam taban penim ya kemensim. Kita ki bai ki bisyakuri ya ka kerteng ka bakhut ki jongi. Iwan ngu banai ngu yame ko try namar memela seng. Yala ka balang hakani ka jaka naduk ispa snem ki baminchua. Bat hado kani kalipmat ko try. Iyo ia kani kasi ka bakerpang kasingi ka bakordor kasingi ka bangin sak cikamau. Haka story jong ka balang. Kasingi ka bangin pungkut no. Ia kani ka cingraki ka cindap. Sispa apos pesanteli kisnem ki balong kisnem ki bakordor ki long kisnem ki jing kular ke jong me ki balong kisnem ki jing kerhu ke jong me ki long kisnem ke jing penem ke jong me ngai ngu ya me ko try namar meladaran kat aki program boro bangi pendap nadu basdang jong nu snem ko try bat hadu kani ke bokut bat ki program boro ki long ke jing kerhu namanta ka jing im ka jaman sim habang pen borom jami ban aingu yami ya kani ka jing le ai jong mi haka balang ka jongi banget skam leng ba kini program baro kanang la ka pelna ingi ko try bangin im ka jing im ka bai dai bat ka mon ka bok hu ka jongi ngai yami ko try namar kajing ba kajong me haba malasay ya kisakuri ki jong me nado ki spas nem ki ba mensua kisakuri ki ba IT lade ki ba len lade mantroi ko try namanta kajing pen MA ki jong me hakabalang ko try bat hadu kane khlemat ko try ngiyo banjeng kumni namar badai de kajing ba ka jong me lengba kisakuri ki ba mela darangkat ko try Badahani ko por ko try nga duway namar kata kumamela darengkat bat ki syakri ki por ki balalet no angit skam memen darengkat ko try bat ngi ki nong yalam ko try nadu ki pastor ki tamasan ki dekhot jongkam ti balang baru ki bayatrai ya kakam ki jongmi ko try nga duway ko try namar kata tu pelong ye ke mensim ki danut ki jongki Mungkin try ko try ka kam ka jong mi. Kin try da du ka donut, kin try ko try bi da du ka mensim, kin try da ka ching soret ko try. Kham tam ko try. Bagila man pendap ya ka ching yalap ka hukum ka jong mi banyalap ya ka gospel ka ching pendem. Sya ku wei pat ki mensim ki bokodor. Ki bampat mat ko try. Ya ka ching pendem jong mi komba mela ai hangi ko try. Ngaduay lu ko pa ko bi hane ko por ko mamalashon sharp do mensim mo ko haki syakri ki jong me ki balong ki dekhot jong ka balang haki spa haki long suwa ki man suwa ki spas nem ki bamin suwa ko try bangi hane ko por ngi duay kerpang mention sharp do mensim mo ko haki dekhot jong ka balang barok ko try baki la ko try ban Pentelun bersyakuri ya kerteng ke bakut ke jong mi. Bakila ben jami ko try. Nadu ka danut, nadu ka jeng mucuk perkhat. Bakin jami nadu ka mesim barok ko try. Bakin nela ben pentamai pat ko try. Ya ki jeng yadai jong ki bat mi semet-semet. Kanang ba ka balang ke jong mi ko try. Ka balang kanang yo ya ka bor. Ka jeng ya lung bauk mesim bakut jong mi. Ka balang ko try kalong ka balang bang pengkrek ka mesipongut. Ki thai soti ke bastat. Biar pendap yang kaya kaum pendeng do mensim bakut. Bahkan kanu ka por ba wan kalong ka balang ba pengkrek ban yasham ban mi ko try to be. Ngai ngu ya mi ko try to be akan ka por ka jing syakri jongi ka si bagi pengkut ya kan ka jing ki spa aswan senam ko try. Aduai nam ta ki program baro bang pendap hang ni ka por. Hoi ki don kini ki jing ruai lingba kini ki jasang kena ki balong ki hab ki barit jong ka balang ko try. Angin skam, kumami ong ko try, syak ki kena bon wan nanga,
na ba chong ki long ki hima ki beneng ngadwai ko pa bi di ko por mendar kat bakini ki hap ki barit ko tuai menang yai kren menang yai petin ki menang yai kai ki jong muslim jong ki khnang ba ki ni ki hap ki barit kan he kan san na ka jing e ba chong mi hakalanti ki jong mi ka balong ka lawai nam ta ka lawai ba ka pranai jong ka balang ko tuai su bi ngadwai du nam ta ki ni ki wei pat ki balang ko tuai su bi ki bewan banyadan matalang hani ka por ko tuai su bi ka balang ringi shlong ka mau kun ring ka lam ler ko try su bi ke man ai ya ke jing rawai ke jongki ko try su bi nge sem man kren ki donut ke jongki ko try ba ke la ban wai na do ka donut ko try su bi ha ba ki kentien ki ba mi na ki long ba ke jing rawai ko try su bi ka long ru ka khubo nam ta jongi ki ba sha squad ki ba snap ko try ba nge nyo ya ka bor ko try su bi ha ka jolong na sim ke jongi ko try su bi ling ba ka ni ke shakri jongi ha ka ni ka por ko try su bi ngadwai ru nam ta u pastor uba memila jet akan ni ko por ko try su bi man pinjang ko try su bi akan ni ko jaka ka bakantang ke jong mi na man ta bang koren ya ke jing sha jong ka tin ka ba khoi ke jong mi nge scam ko try menyalam yu uda mesti ma khoi khna bon koren ko try su bi na ka tin bala persat muslim na mi ko try su bi men koren ya kata ke jing sha ka jing sha jong ka tin ka bo khoi ke jong mi ba kata ka jing sha ka tin ka bo khoi ke jong mi kan palai ngi ko try na ka jing long marau na ka jing sate marau ka bo jong saitan ba kata ka jing sha jong ka tin ka bo khoi ke jong mi kan nyalam ngi ko try sha ka jing im ka bom chukut ka bam la peng khre da mata kita ki ba shakri ba ye ki ba ya ka lenti ka an ki jong mi ko try su bi ngibo tir ko try ko por barak sa baro hak jeseng ki masalong sibet bat ke jeseng miet ko try nges kem ku menyalam yang hidup mesti mokut nges kem menyalam ko try ke jeseng ki ban sapelong sibet ki ke baro ki bal ban pendep ko try kalong ke jingker ku na mata ke jing im jongi bakalawai ke ban sawan nges kem menyasoi ke ni jindwai jongan opok hak teng jisu pan amen. Hagane ko por pat ngin yo ban sekri lang yo boleh da kijing ai sorry ngin yo kijing benar siwa na sugateri jong ke balang pat hadin kata ngin sayo ya ke ban lum ya kijing ai ngu bat ban pan kentang ki program ki badangsa ngin yo belum kijing ai ngu hadin kini kijing pernah ini op pada gijing ruai kerpang nak jeseng khana jangka balang presiden malki nak balang presiden ringi silong balang presiden lamler bat mau kenring hadin kata ini op gijing ruai lang ban ruai ban yalam ban yo pada hadin gijing keren dari Reverend W Shilla tiban penkentang gijing aingu kerpan itemsan BR Kharkungor na balang presiden pernai pen kentang ki cing aingo sibit ak por sibiji kat arsteng du sibiji nginyo gejing ruai pen rahman siem pen baik di music subcommittee jeng balang organist Dr. Mrs. Kidlian Ongbring nong ilam jing ruai so Salving Well Karmujai nong Sherman dari Reverend Dr. GB Poshna nginyo ki jing ruai lang yo polis dang bat banduai Tumsan David S. Masa. Nyo jing prebna, nyo belum jing aingu. Nyo jing ruai kerpang bat kuayang. Naga jeseng samla jong balang presiden malki. Naga balang presiden mau muto lau pia bat nat balang lengai. Nyo jing ruai lang nyo nong keren ni Reverend Sia Lalu. Kita kilong ki program nam ta ka. Menta panungsa bat sibit por shivji janmien. Tikum ke balang ngila khots ngubhai ki paromngeng naka district ke jongi lum shlomi district benya donlang bang snokmen ba kilai donlang kan ko por katukani rengkat pinong syarai jong balang
ngila khot sngo baharu iki weipan ki parab ngai kat ki bala banyadon rengkat ber ki parab ngai ki jongi ki badai na balang malki ki belara kerteng balang siki weipat ki balang so kemen ru bakini ki parab ngai ki jongi gledon lang kene puar kala pediang ki jing khot sngo ba ga jongi ban shani item san chairman ban ai ka jing pediang so ba nam ta jongki tin dalawai kene ga jing sing kumbang ila pediang sngo bahai pi wei ni pediang sngo bahai pi ru akne jing syakri blai baro shisngi ni lapen kre kum kabalang nam ta kabalang presiden rengi shlong hadin lawai nege jeseng kandik hayeng jengkong shisha no rasotun ni trayeng kin sawan shaw pi nege jaga pishong shisha no rasotun hang ne dong lumbalang kabalang presiden lamler kandik hayeng rilin dat khar ini ru syong lumbalang ki trayeng kin sawan shaw sngo baban syong ki jaga bapishong nang takabalang presiden maukan ring ru kanda iyeng kong Christine Karbuli Streamlet Karbuli ni ru syong hadong pedeng shnong de kini ru sngoban syong ha ke jaka ka bapishong trayeng ke sawan syao yipi tinam taki weipan ki param ngai kumbangila khot sngoba kum ke balang ngila penkre hangti hamalki presiden secondary school kani ke building ke bahang ni harum ke batmai ngila penkre yipi baro kat ki balak ban poi klam da jer keteng nam ta ke jing ai ya di syasngi ban ke jing bam kat ba pi don kam ngila pen kre keluoj kum ke balang warna mele shini shatai ri ke balang gala pen kre iki jing bam mangti ri ke wi ke ba ki don le si ki ba hieng asam ki perlok ki jor ki ba pi tu itau pla ban yerung ban shongkai nya di sya ri ki jing bam te kum ke balang ngila pen kre hak jaka hang tia malki presiden secondary school kata kalau ngijing kerpan ka balang sungguh menyebut ngijing penbena ini ngijing kerpan jong ka balang kublai sipun to menta ingin yo bani lum no ji ngo kerpa di blonties na ban lum ji ngo bad hadin malada lum ji ngo I teman besan biar karpungo na kawalang umprang na insyo ha pan kentang ya kejing aingu. Sumai yang lang mero. Dongan pandama kecing duai. Ngiaingu yeme kukpa cogi ba pendeng. Ubalong utrai cogi met bat ke bensim ke cogi. Ubaladon kan lembat ngi lemah cogi digas nem baro kawe. Bat kan digas ngi ba mentang kan digas ngi ka bakat do cogi digas nem. Ngemla klem da aingu yeme kukenran. Jaga cialam cabai ketika senam baro kawai. Badap deng keciak denti kecungi nampak cungi ketika senam. Mela bani kendo subun ke bangingila bani kendo. Leng baga cing peslusi yame ko try. Rei ketika por mentangi wan khmat cabai ko try. Yaga ban panmap nakmat cabai ke baro. Kibami mela ban syam lamba ketika senam baro kawai. Ngidon ketika pot pementa ketika step. Jong ketika ski kaba kraw bat ski kaba kentang Yaga bangi dap daga cingkemen kaba kraw. Haka bangi la banya don rengkat ketika por. Hapo jogan ketika palang hang deha marki. Bangi penpau ke cingkemen kaba kraw kutrai. Haka bangila banya don rengkan lem haka digapor. Naka benta kadika senam kispa senam kibalik no. Haka cingdap cispa alpusan senam haduk kadika senam babenta. Yaga cingyak denti coka balang cabai kadika jaka. Ngemla atrab klem dekan mau.
ya kindong kit kam dan kindong serai ki prabangai ki bai ik lang ba kan de spa snam ki blalai hoi ki balamai phangi ka babun ki benta lang ba ka chialap ka gospel bakom juru nak benta ki museum ke bakodol hoi lang ba cho kan ka balang ka balalong ka kme ka babangai ki khun ki siu ki balak ban don kat kan ka step benta badah kan dikasngi baro cisngi ringkat lembat kan dikepalang ngidwai ke cialam cameku kenrat komba beladon kat ya palang hangde kilami sibun teliki palang ke balong ki khun ki siu cokan dikepalang dangde lembag ke cingat rei cokin dong trei kiba me atrabi imer ibet ban khot no yaki bat kibla laik no sesua cogi bat kila no pat ke nege bopun ki para bangai nong sarai coka balang nangde bat kum cu kiri khot ke badana po congka dwai khmat chame ko trai banodal kat lembat ki para bangai ki be i o ke badana po chani ke palang baken nang ya chaprang lengbakis nem ki por ke balsawan lengbaka ching sakri chongki ke kam chame bakan nang ya chaprang ko kan rabi i bangen jo i baka burom chame ka don ya ka ban pen pau lengbaka palang chame ka de chaka ker khulang ngi baro iwei pa iwei ki be don ka ni ka por ki nong mikman bat kum jo ru nakabanta ki prabangai ki be i ki kwaya ki badon ban ai ke ching wai ke bakerpang ke bapen paulang ke ching kemen ke bakrau ya ke ching dor kat chame ke ni ke palang ha ke baga ching dap chong ka sispa alpusan snam hadu ke ni ke snam bamenta ke khu ki program baro ke badang sa chong ke ni ke sni kom baga balang ke penlong ya ke ni ke ching rakhi ke bakerpang lengba chong ke ni ke snam baro ke wei ngangai ke lolong ke ching ke khu ke bakrau nakabenta chong ke balang chame ke ni ke jaka kat khuru atra bi lengba kan de jing ai ke boret ke chongi sika kam chome o kat khu ka wei pa ka wei ke ti ka bangla ban yo ban no ban ai sika kam chome o na de me pait mik mi ru yangi na ka ban ta ka jing kat khu ka bang mala kat khu yangi tang kum ke jing chao ke boret ni ai sika kam chome ko kan rat re men kat khu na ka ban ta ka de jing ai nang ba ka balang kala ban pentre ye ke bapun ki kam ke badan po chongka bat kum chu kilang kha mission chongka lemba ki kam choka balang ka bayal ka badan po chone ke jaka ko try nang balam ba kan ke jing ai ke barit ke chongi kanala ban ai ka ta ke jing alap ke gospel chombe lemba ki ski ki por baro ke ban sawan sim mi ke por ke basa pen kentang ka ha ke kerteng ke chong try balon pedem ba i e chongi Jesus Christ ki dwai na duk mentah seduk babam cukut ala kataru. Amen. Mendapat ingin poi sekawai pat ke bentah jong ke jing sikri pat kata kelong bangin yo ya ke jing ruai kerpang lene ke jing ruai choir na gini gi sautuli ki choir kapan kong kade na ke jing seng kena jong ke balang Christian Malki bad hadin kata on boot ke jing ruai na kerengi selong hadin kata naga balang na lam leer bad ubak hado na ka balang na mau kan ring kilawan ya mau kan ring kimde ya ti hang kene ko por ngin sedang no ya kene ka jing ruai na ka sedang na ka jing seng kena jong ka balang Presbyterian Malki snow hai kena man sim ya ke benta jong pi par snow ha banang but sa ka balang na ringi selong hadin jong kene nang ta sa ka balang na lam leer Kuki kun ka ba
chinh mong hợp lên chinh khi cái ba ba la cùng ca en rong ba tập chinh shai yai pat tu try or chinh cho pun ai ba lam chung đi ai thao tung mai yai pat tu try hợp lên chinh still but khi chinh mong hợp lên chinh khi cái ba ba la cùng ca en rong ba tập chinh shai yai pat tu try or chinh cho pun ai ba lam chung đi ai thao tung mai yai pat tu try
Kublai si bon epi bara kisau lig de ke konhon jirwai jingi seng khna ka balang Presbyterian Malki jingi seng samla na ka balang ngi Shillong jingi seng samla na ka balang lam leer bat si ka balang namau kun ring pilele ya Tracy Tom pila minot bat pila pendep ye la ka jong ka program ya ka ba ublay ula IAP man pendep hagane ka jinger ke na penkut jubilee jong ka balang jongi hang ne kublay sibu na IAP ublay ong kurku un Kristian un nirap na ay bori pi binang la baniya isya perang ban syakri yu thì hagane ko por ngin ye poi no asya ka banta ye ka ban yo singew ka ktien jong blai nare shwa ka ta kumala pen kan mau de i temang san se tri ong bai i sherman singwa ban kren ke jing pedeng singwa i pi baro oi ngala kren do menen re namar ba kayeng mene kampat dap te sarai kani gede ko por ko biang ban pedeng so bahai pi sa si sen pat sa ka balang jingi tingi kum ka balang Presbyterian Malki nado ke pastor in charge kita man bersan ke komiti balang hi baro away lembat ka balang baro siteli ni pedeng so bahai pi baro lang ki parabang HBE ki jongi ki baya poi siagane ka jing rakhe pengkut jubilee jong ka balang hagane ka step kata nado ki pastor ki bedon rekat lemban ngi ki teman bersan ki baya don rekat lemban ngi ki wan napo ka district ki wan ki wei ki balang sebar jong ka district ki presbytery ni pedang songphai pi berolang ni pedang songpharu ya pi ki lai teli ki balang ke balai ke jing ruai jong pi pedang jongi hagane ko por ni pedang songpharu ya kiwei pat ki invitees ki ba ngi le khot ki bela ban poi syakane ka balang jongi ni pedang songphai pi berolang oi klem leklet ro igi de khot jong ka balang ke jongi ki bala ra balang se ki wei pat ki balang keleng saudong dong ko sor selong ba pile pelai ko por ba ko dor je pi ban wan ya le kemen lem bat ka balang jongi hang ne ublei ukur ku ye pi bar lang ai bor pi ba pila ban nang syakri ye u halaki jongi balang bat ke ba pi don te menta ngin poi no sia ka ba ni osnyo tien jong blai pingi don hang ni i pastor W Chela na ka balang Presbyterian na nong thamai i ban ai ngi khobor ngi tien jong blai hagane ke jing le kemen jong ngi kum ka balang pastor i wan ka lembat i kurim yo i badi khun badi wei i khun samla ka balang na pi na ka balang na nong thamai te pastor ngi pedang so bhai pi lemmat ke ying sem prolog jong pi sia kane ke jing mane blai ke jing sikri ni ai ngo yo blai wal ai pi ke med bo ko be khia bat kum joro ngai scam mau blai pendon ka me pi ban sa me ko bor tien ju pedeng jongi ha kane ka por bat onda la wai kane jing seng mi pha ai pi lem bat ke jing ku no blai mon don ka lem bat pi ka lenti ai bat ha ke jing sekri ke don la ka balang bat ki hapo ka district ke presbytery kunjo tegi kon kena ngilawan ra hapi yo i pastor iba
i ye gi kena di pilaju yo in em ye i pilaju yo in em ye Pastor W Sela em iman pa yo im nei to pins yo i man ta be in kren mat i pastor i dei i paralok jong gi kena tapi tre ne man ong good morning pastor to tu ong good morning ong jam good morning pastor to shwa bengin poi sya kabanyo sneu ye ko khubor na tin jong blai lang bai pastor lu sala to ngene ruai ko we ge ruai ka jing ruai ka ba arspa ar posau ka ba ong ka jing job ukris hadin ngane ka jing ruai nga kerpa di pastor W sala ban sim ka banta ban kren ye ti nom blai arspa ar posau ka jing put jubilee jing job kalbari kasawa jam jing penim yengi dole sngoba men sem beswai jisu le job kasi balai kin mi ki koi di jing yap na ki jing khom kin lai baro sao li ki khot na ka jing ruai ko ba ars pa ar po sao Good morning. Mene parba pi ong good morning yenga tengah khamnut ban ong good morning namar rang keren itu memsan te ngamlong man keren mengadai menta tengah long kin bangan keren pi good morning.
Pikaman name by Pastor Iwan hagani ka step but pi. To very good. To nginya duai ken telegi kitigum ni. Penbud I Pastor nginya duai ki para bangit bi nginya duai. Tam nginya duai da kajing duai jong ki kena mo to. To ha beri to bu ka kitigum ni ken duai ken yong. Jisu bi ngi aingo yame. Ba mewanyalam I Pastor. Ba inkren hapdeng jongi. Kerkui I haba inkren bamangi baro ki badan hagini keceka ngin sya skor ayu medan man kren lengba jangi pastor tu sngoyingi tu mabngi nabau jisu ngipan amen toh ngatip kini gihap ki berit nei pila kerki ba menta ba pin yo banlit no si yang ngatrai ngilai song kham kat tukat nipor hi pila yo sngowi ki jing ruai ngilai sngowi ngilai ruai ba kum ta ter rei stang kat tukat ni ngaku aban keren ya pi ka tin ka jong blai bat ngak bangaku ai pi ba pin pet ye pastor kindon para bangit bi kini ka step namar ba kidon ki khna komni pi yo I te kindon ki repetition kindon ki drill bat kini ki khna tinganget bapin yaisha tang bahan reng ngan ong yapi baka kubor hi kadai nakam tajung ilang baro itemen besan chairman ibailam ya kini kajing yeseng ki pastor ki temen besan ki dekhot jong ke komiti balang ki invitees baro ki belaidan kini ke por yapi ki long kme ki long kpa ki parlok samlabat ki hebrit baro ngai kublai pi baro aka kerteng ke betiang bat ke badan bor tam ke jong tribe unong penim jong yu Jesus Christ ngi hakani ke sngi ngi celebrate ke igum tu kini gihap ke berit ngi celebrate kan no kajing tap kan no 123 years day 124 tong pha bangan yo sngo 125 years ani dan don hi ba im 125 hai dah dua yu beli bangin im 125 para bangit bangit kajing dap si spa ar pusan snem jong kebalang kadai ka celebration lani kadai ka jing rakhi ya ka jing bahas bun ka jong ublay lani ya kata ka jing long faithful ka jong ublay sengam nganya tu pi udan we pastor ukli we kena samla wong kumne kai ka jing ngai jong pi sengap kini ki hap ki barit kai ka jing ngai jong pi pingat ayu unia samla utrut kli kumne uang nganget kumbang nganget kebalang jonga uang ta uang nganget kumbang nganget kebalang jonga tiu pastor pada upaya situ samla uang to ti kebalang jong pi pat kanget ayu utau samla utru kli yang kumne uang sama uang no uang kebalang jonga kanget kumbang nganget maga Tiu tahu pastor ulas ngau. Wangan kelis akum no yu ni usam lama. Tiu akum ni. To pi baro arngut pi anget yuma pi nget kum no ka balang jong pi ka nget kum no. Pi tiu uta usam la wang kum no. Ukam ong ra yam. Huang kum ni. Tiu ong to pastor sangap man bu biang jikli ong to pastor ti pi baro arngut pi anget ayu. Uta usam la wang ngi baro ar ngi anget ya kaju uang to para benget bun bah kani kajuk ka mentai jongi kini kisngi ki ngim sngo ti kana shu ka e ka bamangi nginget ki pam tip ti kana ya ka e ka bamangi nginget ka e ka bamangi skap ha ka e ka bamangi kum ka balang nginget ka e ka nongrim ha ka ba ka balang jongi ka yeng kai ka gospel ka ba mangi ngilanget ngau tenat ya kani ka team tu pai sa ka menor batu nang yat tu pai sa ka menor para bangit biit bat kini gihap ki berit ngaku abanginya pai din kindiat
Bangin ya pet kai ka baka balang jongi ka langit halor jong kani ka team ka bang alabu ha kani ka por ban kren halor jong kani ka team ka bangi ong ka gospel ka bangi langit tau kini gihap ke berit sisi ni pastor in kren chapang kai tang kindiat ngan kren tang kindiat teli ki point ki banga kwa ba pipin kan mau tau kini gihap ke berit ong lang ba di pastor ka gospel ka bangi langit Teng wan mangi ki samlaro dang yesim mentalang kam nilai. Kalong sif ma. Tangin niya ang lang ka gospel ka bangilangin. To. Ya ka bangala pensyong nong rim na ki arteli ki benta jong ka ktin ka jong ublay sngap ha Matias kalenong ka bakat riu ka dukhat bakat lai bakat riu bat nang ta iway korin kalenong ka bakat san ka dukhat iway bat saw Matias kalenong ka bakat riu ka dukhat ka bakat lai bat kat lai hadu kan riu bat iway korin kalenong ka bakat san I dukhat iway hadu saw to kihap ki barit sangam ka kwa banyak tu pi jayu ha ka gospel jong Matias kalenong ka bakat riu dukhat ka bakat lai bat kat saw Ujisu ukeli ki sendan jong ha kani ka benta ukeli wong kumni kibriu ki ong uai nga sangap ujisu ukeli kibriu ki ong uai nga to kini ki hap ki barit pi ong ujisu udai wai ujisu udai wai ani ujisu udai unong pen to nang tade pidang don shu answer kai to habau jisu kayu keli ki sendan wong kibriu ki ong ayu ya nga ki sendan ki ong ne don ki ba ong yeme ba medei sapa kibriu ki ong ba don ki ba ong yeme ba medei u Yohanes nong pen baptis ki wei ti u Elias bat ki wei ki ong ba medei u Jeremiah la ne wei na kinong itu rupa to kata ka jing keli ka ba jisu keli ki sendan wong ki sendan kibriu ki ong bangadei wei tenang tanda ba kledep jubab uji su keli yang so sien wong pite piong banga ngalong uwei usiman Petrus uwei na kisenran jong jisu wong ulay tu bolong melong ukris ukon ublay ubaim Simon Petrus omno melong ukris ukon ublay ubaim tagi hap kibarit ong lang bay pastor sien melong ukris ukon ublay ubaim taong sisin buat yang nga melong ukris ukon ublay ubaim to kata kadi kabaningkong mo ladang ali mga kumni pinong kumno melong ukris ukon ublay ubaim to pet mo ngan alupay pi kani ka formula mo ladai pastor ili kumni pitip am pinong kumno Baim to pitip nem kajing long kristan kasdang nang ni da ka ba mangingi ong melong ukris ukon ublay ubaim bat para bangay bait kajing long kristan jangi kasdang ha kita kijing pla ki jong Petrus ki ba upet sa Jisu buwang melong ukris ukon ublay ubaim kasdang kajing long kristan kasdang nang ni kasdang anda haba mangi ngila pediang bat haba mangi ngila ngek bau Jisu ulang ukris ukon ublay ubaim haparet pay pastor pila banyarap lang kita kena mau kena bakin kam sawa to ong kam ya sisin but they ha kata kejinget bala pensyong nong rim ya ka balang kristan kamut ka balang jongi la pensyong nong rim ha kata kabangi ong bau Jisu ulang ukris ukon ublay ubaim kata kadi ka beningkong mo ka ba ar belas ngap mo artli ki bentar ka ktin jong blay iway koren kalenong bakatsan ka dekot ka balai bat sa ba ong komni hang ni la thok komni Petrus au Paul to ong komni namar ngala IT pateng hapi ka beningkong ya ka bangala pediang ru ba ukris ulayap na marki pop jongi kat bakum ka jingtho bat nang ta ka dekot ka basa ko ong bat la tep ya u bat bala penmi pat ya uru ha ka balais ngi kat bakum ka jingtho to
hang ni iwei korin khat kalenong ka khat san ka khot ka lai bat sao ka ong wang upol wang ngala IT pateng hapi ka baningkong ya ka bangaru ngala pediang ba kata kalong bau ong bau kres ulayap namar kipop jongi kat bakum ka jingtho bat nang ta pade ong ru bat la tep ya u bat bala penmi pat ya uru ha ka balai sngi kat bakum ka jingtho namar kata ngako pin ngap hai nga khamta mi phi ki parlok samla baro ka jing hi kai song ten rai jong ki apostle syapang ka gospel ka jing hi kai song ten rai jong ki apostle syapang ka gospel ka long kumni ngap kini ki hap ki ber ka long kumni u jisu u dei u kris u khon u blei u ba im kabaar ngap kini kabaar mo pihak bendang ale ngakum ni pihak bandong mo kabaar u jisu u dei u kris u balayap na kabentaki pop jongi kabaar kudi ke u jisu u dei u kris u balayap na kabenta ki pop jongi bat kabalai pade u balatep bat ulami pat hakasngi kabalai pade u balatep bat ulami pat hakasngi kabalai to pikan ngamtip pikan mau nem to pe yang ai sin ngamtip pikan mau nem ka beningkong ri ka im tu beningkong u jisu misal benong u jisu u kris u kun la ka jong kum ta tem long ken kum ba pierwai men ne kan ha ka ju ko por bro ka beningkong to 1 2 3 ka beningkong ka ri ka u jisu u dei u kris u khon u blei u baim kabaar pade u jisu u dei u kris u balayap na ka bentaki pop jongi to ong miang kabaar u jisu u dei u kris u balayap na ka benta ki pop jongi bat kabalai u balatep bat u bala mi pat hagasngi kabalai para bengai kini ken kidei kata ka gospel ka bangilayo pediang bat ka bangilanget hadu kani gasngi ka pemerintah nadu ka por kisenran kilayo pediang ya kani ka gospel nangta upol ru layo pediang ya kani ka gospel bat bala IT pateng ru hangi kabalang presbyterian si telup ke pertai kala pediang bat kalanget ya kani kaju ke gospel nangta kabalang presbyterian bat nganget kabalang kajongi hang ni hamalki kabalang presbyterian malki ka pediang bat kanget bat kayeng ru hadu menta halor kani ke gospel sispa arpusan teligisnam ngilayat nanti bat ka jinget kajongi kadang ne kini gihap ke barit pai pastor larakti mo nginget ya kai ukon blei wem nang ta ka ba ar very good kabalai kumno ubalatep bat ulami pat hakasni kabalai ngatrai mangi ki bala he nginya thapti namta kini ki kena ki bret namar kila tip ka ka gospel ka bangi langai to pilabiang nem ka tu pilasutu nem ka ni ka dei ka gospel ka bamangi ngilangai haba pipai sa ka menor ban sngotu ban pet ka gospel ka bangi langai but ka gospel ka bangi dang yang hadu menta ka dei gitu lightly ki mo to ngapa kan nang ta pade tapi kan mau gitu pisu kan mau kat ki banga ong menta nang ni sekamat hendai gitu lai teli la da pilet sayeng la da piong pastor ya tu khanayu ya tu khana sapang ka gospel ka bamangi ngilanget bat sa ong gitu lai teli pi kan mau nem ong tong ham jam shu very good nang ta ngap iwei koren kelenong ka bakhatsan bakad khat ka bening gong gong gumni wong pol tinga pentip hapi ko para benget ya kata ka gospel ya ka bangalaya lap hapi bat ya ka ba phila pediang bat ha ka ba phila yengru nang ta para benget upol hani wong tinga pentip sapi ko para benget ya kata ka gospel ya ka bangalaya lap hapi bat ya ka ba phila pediang ru bat ya ka ba phi yengru ngiyeng hadu kani ka klip mat ka bementa
ngiyang hakine kanika gospel kabamangi ngilayo pediang kabamangi ngilang ngej para bengej kabalang jongi hadu kini kisngi ngiyang bat kata ka jingej ba uai kum tu ka beningkong kaim tu ba Jisu Hai, pi kalau kum ni sengap bai ngamon dai kran ni pastor em pihak pek yang ana marhak nu kunu ko pod dengan rakti kum ni pihak ong lala pimpei pipun kam kum tu ni kamut pilak ban miss kan ma tobat hadu mentang ngingej hakai Jisu dai wei Ukris ko nu blai ubaim nang tabar Jisu dai Ukris ubalayap nak bentagi pop jongi bat kabalai la tiap ya badula mipat hagas ngi kabalai ka gospel ka bangilayo pediang bat ka bangilangai ru kadai tang sapang Jisu bat nak kata kadal ada pilas ngapa kani ka gospel ka bangilayo pediang ka bang mangingi nget kadai tang sapang jong Jisu kam doni sapang kiwi kwe hindai kadai ka gospel ka bangilayo pediang berkata ka bangilangai ru kadai sapang Jisu Kris bat kadai tang sapang jong tong ngi pe kindiat sapang ngi pe ini beningkong Jisu dei Kris ukon ublai ubaim Yohanes kelenong ke balai bakal dekat bakan ria mano ban puli yang akan ni Yohanes kelenong balai dekat bakan ria bikin mau nem nabah Uno bangai onam jatsu hendai unyo kajing imbam jukut Jisu dei Kris ukon ublai ubaim Jisu dei ukon jong ublai Jisu dei ublai Jisu dei utau kustin uba Yohanes wang parlok samla bagi para bangai bi Yohanes wang hakalenong ka beningkong ha ka beningkong ula don kustin ba utau kustin ula don ba ublai ba utau kustin ula long ublai bada ula long ki ai baro bat klem mau syam lalong ka ai ru ka balalong bat utau kustin te ula kenjado ba ula syongsa ha pedeng jongi Jisu udai utau ubaladon nadu meningkong Jisu dei utau ubalai tu lupa ba onsawan ba Jisu dei utau kon jong ubalai ubalawan sakani ka pertai dang aki kindiat sngi ngilayo ban ya celebrate ya ka Christmas ka jing pen kan mau yangi ya ka jing wan long briu ka jong Jisu ka jing wan long briu ka jong Jisu Kris kon jong ubalai Matius kelenong ka balai ba dekat ka bakat nyau ka ong ka ni ubalai wang une ulong ukon jonga uba it ha uba ngas ngau ba para bengai bi baro Jisu dei Kris ukon ublai ubaim kani ka gospel ka bamangi ngilayo pediang nado ki apostel ka bala ai pateng hangi pat hadu kani ka klip mat ka menta bat ka balang ka jongi ka yang halor jong kani ka nongrim bau Jisu dei Kris ukon ublai ubaim nang ta ka baar Jisu dei Kris ubala yap na ka benta ki pop jongi para bengai bi baro ka gospel kadai ka gospel kadai ka kubor babha ka jingyap jong Jisu kadai ka kubor babha nak benta jongi ka bamangi ngilayo pediang Galatia kalenong ka beningkong ba dekat ka balai bat saw ka ongkumni tolong ka jingai ai happy bat ka jing sup nau blai ubau kpa bat nau Jisu Kris ubau trai jongi ubala IT no iladi namar ki pop jongi Lakha yo Jisu sekali kebertai bala IT no yo na kebentak pop jongi ba on le yo ba on yo ban pelat no yangi na kadi kebertai kebasniu ka bamenta ban yo ban pelat yangi na kita ki pop ki jongi na ta ka city seki nong rom kala nong bestan ka dekat ka prabat sipo prado sipo ko ngomni henrei ublei ulapan isna ya la ka jong ka jing I changi ha ka bangi dang long ki pop Kris ulayap ya pli yangi lapan kesan yangi da kasnam ke jong on pen im yangi da Jisu na kata ka jing bitar ka jong ublai nang ta ka dekat ka bespo ko ong lapan ya sukno yangi bad ublai da ka jing yap ka jong kun jong para bengai bi Jisu udai Kris ubalat yap na ka banda ki pop ki jongi kani kadai ka gospel ka bamangi ngilayo pediang bat ka gospel ka bakum ka balang ngilanget bat kadai ka gospel kabangin nang yai yahat seprang ringkat bat kani ka gospel para bengai Jisu udai Kris ubalayap nak mentaki pop jongi ban pen im yangi ban pen kesan yangi hikmat jong ublai ban pen yesuk yangi badu blai
para pengej bi baro kajing wan kajing ngej ka mamangi ngidon ha kata ka gospel kalong bau Jisu uday utau Kris ubalawan sa kini kapertai na kabentaban penim yangi nakipop kajing bat kabalai step kabalai kadai kay kam tu kini gihap kibarit pikan mau nem kabalai la tep bat ulam mipat hagas ngiwat pediang ya usaying bat tuwat keren ban kublay ya u bat ha ka bapenkut iway korin kalenong bakhatsan magkot ka baar ka ongkom ni da kani ka gospel la penim ya pi bat scam ya kita kiktin ki bangalaya lap api lem kumta ka jinget jong pi ka long ka baleno ai dakani ka gospel lapen ya pi para bangay dakani ka gospel lapen yang iway pa iway nakata ka daw ngem dan kam ban kuslay ngem dan kam ban penling ay ka do not kamen sim ki jungi ngem dan kam ban ha ka jing shep ting ngi dan kam ban scam ya ka ay ka baka balang ka jungi ka nget ngiru ngi nget ya kata ngi priang ya kata ban ngi yeng lor jong kata ka jinget namar ka tien jong blay ka ong lem kumta ka jinget jongi kan long ka bale no ay para bangay biik ngadway bo blay unya rap yang iway piway ya kabalang hangni hamalki para bangay biik baro bangin bat scam ya kani ka gospel ngin pai siya ka menor ngin pet kay ka bangilayo pediang bat kay ka bangilangit bat ya kata ha kani ka celebration ka pamangingin penkut no ya kani ka jing rakhi jubilee ka bad shispa arpusan snem ngin pen scam ya kita ki nongrim ki jongi bat nangta ngin ya sakmat bat kani ka gospel ka bangilayo pediang bat ngidwai bu blay unnang ya rap yangi bangin nang la ban ya shibon teli ki way pat kisnem bat ha ka bangan penkut ngan sutes ya kini ki kena ngan keli ngai i ba kilaya ki ba teman tangan tes ya pipi kan mau pastor keren you baningkong Kris ukon ublay ubaim kabaar ujisu nakam taki pop ki jongi nang ta ujisu ulam mipat hagas ngi kaba lai to mentangan tes pi sutu nem ki kabang keren i pastor ilane man penim ya pi he em kuno komta i pastor ilane man penim ya pi to mano balaban penimi pi ujisu sibola dadan baong ye pi dadan baong ye pi pin dalai hang tai pin sayo jing penim pin lait nem ngidai ban lait shano sayeng kataru ka bihang hi lait sayeng tang baban yo ya ka jing penim ngidan kam ban lait shano syauji toy pastor selai lane man penim ya pi mano balaban penim ya pi ujisu parlok samla bagi para bengej bi ngin bat scam ya kadi kajinget ka pamangi ngilayo priang ngem dan kamban pen kuslai ndai ngin bat scam bat ngin smoke scam ya ka ai ka pamangi ngilanget ya ka ai ka balang jongi kalahikai banda habaan keli pi ka ai ka pamapi pinget pin sala ban jubab nginget bau Jisu de presu konu blay ba em ngin la ban juba banong bau Jisu lawan sikini bertai ulayap nam lagi pop ki jongi ban ngila banong bau Jisu ulami pat na kapenta ban ai hangi ka jingkermen ya kata ka jing em bam cukur ublay ungker ku ngi nam ta ka buram ka chung amen Perangan kepan item san chairman ban ai ki jing ai ngubha na imta ipsto w shela iblawan ai ka khubor tin ka jong play han ka por kay thakti gan teman-teman ini poi siapa why not yang ane ke jing sekri lang jing yang play hakane ke step yang ini ruai sepang keseon kemud ke balang mat ke balang ke dei mapi bat manga kata ke kenhun ke ba
trai jong iu Jesus Christ ula thet daga dorba kasnam ba kodor jong u halor ulum Kalvari kene gede ke balang nak menta ka lawe ke jonga ke jong phi ke jingruai ka ba chispa sao phulai chispa sao phoi na ka parim pandala kut kene ke jingruai ngasumha ban kerpat je i reverenti mukim by insumha ban pelai ingi daga jing kerku penwai oni ke seyon kum ke yor lahang ne tingit kan miru lawe daga bor ba kuj ba pernai de apedeng kan amlong bersuai kan tingisyain kat kesngi kan kup ke hok ukres utrai unong bakli jongi baro lai tli ke kot naga jing ruai ke besis pak sao bolai Toda ba ka jing ai ke bara piang berap kerai ke jong try no put imjing you Jesus Christ ke jing e ba ke mana bom ju kot ke jong ublai bo pa lemba ke dia sela ko bathiang ke ba pensat bor ba ke ba jing thian ke jong mun sim ko ke dia shong ya saring ka bala ke jong ka palang ke di ke jaka or robat ke runget paro ke bana ke ri ha ke leng sat lak jo ke ke perthai ado menta sedegi bom ju kot amen.